election sitang samoy jong ka Kambrigi constituency ha Meghalaya kaya kendu ya ka jingshong shit ka jingya khun ki babun ki jaka jong ka ka constituency kane ka election sitang samoy jong kane ka constituency lapelong ya ka namar haden ka jingno ino kam jong saleng e sangma OMP bathamai jong ka turasit kajing thavot ya kane ka election kan long ha ka khalai tarik November bat ka result and sapan bana ha ka arphlai tarik November ki kertong ke banya aireng ha kane ke election sitang samoy kilong naka parti NPP la penyeng daka Dr. Metap Chandi sangma kabdei ke kurim jongukan rot ke sangma menteri rambadu ke jela Meghalaya kala thep kerteng yalade banya aireng ha kane ke election nangta ubernat marak naka parti BJP ubadiru udukhot jong ketura district council badu kertong ke parti kongres ujingjang marak kertong jong ke parti Trinamool Congress ka Sadhyarani sangma kabdei ka kurim jong MLA Barim Muzenit sangma ka Sadhyarani sangma kalaya khun na Kambrigi kala Sharam House saleng sangma haka election ka baladap kane ka constituency ka don baro laipo hajar arspa sanpu saungut kinong tavut kentup ya khat henru hajar laispa laipo wengut kishinrang bat khatsan hajar khandai spa arpu laingut ki kanthai laingut ki nong thavut haka service hendri pu saungut ki reu temen si spa ngut ki breu ki badan jingduna haki dekhot met lane ki PWDS na ki sanpu waitli ki jaka thavut laipu waitli lai itu kum ki jaka thavut ki badan kambha omdon ki jaka thavut ki bariat paj hapo kane ka constituency